Hak step senia jong ka arpo trik unok pra arajar psau kumbah kapor khadar shiteng e kawi ka Trok kebadan yo registration number jong jela Rajasthan kata RJ Not RGB Sanpra khandai pra kalalit ban Tynrah e kawi ka Ïing badang Shna kebadan root surok Mawblei kate ka Trok kade ka bawan ling ba ka Giant Hills nasilchar bat ka kit ikitiar Shna Ïing kum ki tiles marbles bat ki pat bandit bo shakadukan Ajmera marble ha Shillong Layo jing tep amaria poye ketika jaka ba khampanno ka break jong ketika Trok kam shim la tre kam shu pat kala lej ban Tynrah pej bej sha ketika Ïing da ka ba kiu yu siap mauria balabu akhmat ketika Ïing hagani ka Trok la don Nongñiah bu Nongbud kibla sakut ketika Trok tak dadu bandawan kibor pulit kibla ot iki jingkhang ban sayeki hagani ka step senia kini ki arngot kim da mensaujur namar ka rukam runsum ketika Trok kam da dei ka bajubor hadu kata-kata badia kini ki arngot la penkit no da ka ambulans sa civil hospital Shillong banyo jing sumar kibe trei ketika Ïing ki ong badang hapo shiteo menta kala dan koi ka Trok ka bakit mar kala hakate hi ka jaka shosho kila ong bagani ka jaka ka deiru ka bujuja bah ki jingja accident kali bat kala dan ka por bakoi ka bolero pick up ru kala runsum na kate ka jaka bat poi hatunu mieng brio Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya